Ti ndring haban kali no honorable speaker jongka assembly uba kadi ka subject hi ka ba ngai ba na last session ngasa pen kriya shakawi ka jaga hakaju ka table barki prano ilam jongka VPP ti menta pa labu inga barki parlok kawi pa ka table barki parlok ka TMC ti ngamsu ira da kile da kalenti ndai nganang mention hiru mane kalong highly illegal kalong unconstitutional namara da ka party hi ka intimate da ka ju hi ka suspension letter ka baki suspending haka arp sautrik 24 3 ngamut 24 3 2025 arp sautrik March arja arpsan til ki intimate da ka hi ka letter tengah semua kalong unconstitutional kalong highly illegal tin ngamong i hiru ka tari kam jong party tin rei bang i ajing start jong speaker tengam tip ngarung ha bani kenu speaker ban tip laki intimate i am kan intimation mo ki pha no ka new intimation em sapoka office jong speaker em ki khlam pa nakaleng ka party kari ka kamram jongka party mo absolute duty jongka party bakan pha intimation sapo speaker ti kade ki khindat banai manta si banai ing nawadi kadu yo speaker honorable speaker ban si clarification ban nakaleng party kila ai em ka intimation ti khlam ai karokom suspend kalong very insulting insult mdei nga dik insult iki electorate ki ba saying ana ka constituency ti ngai ka pa jing start jong speaker ngan thab ikadu yo speaker bani karen lo kane katu tu kumba ka pawi bagi ong bangalong anti party ndrei ai ki pai ba salsar kin bisara tak jong anti party ke jong ka bakum no mar ngang community ba ka party kan khot kum kiru rang ba ina kar rang ba mo shaman sim no decision tin re kim sim la khot ka tar ma ki su thu bakim don ru ka nongrim nomor hadu kelas shoban kasi ka vote jong election jong MDC ru ngadang kintu dak open pau ba manga bar kayeng sem nin kersan ya ka VPP tin ong kumnu anti party mo ti rada ki ong bangalo anti party mara ki issue kelam konsol ya ka party kata kamu melapan pedang nomor ba kenu ka ba lawan ra sepo assembly ka pen poi hi syaki member honorable member jong 60 honorable members jong assembly baru baklatip beforehand ti but kawi hi ka daw ko di ka reservation policy ka banga don kajing thut kajing sosi ka bakrau nomor na penis no iladi bar VP halor ka reservation policy khamtam ka karmic reservation ndai hadir mai i ba kajing submit ke jongki yaki views and opinion siapo ka state expert committee kampisem ladon ke academic de halor tanong rim bangan sanut ya ka baniang ngamde bo yang persya parti dan ngade baniang persya parti dengan le persya apa de jat benrio kata kadi banga kular kata komitmen ka bangadon haladi ko mangala kular pai ba ka parti ka long secondary ki issue bar ki pai ba ke de hakmat kumbanga penpau ladi nadu ka por shawan rung sipo ka VP ba munu ki parti ki ba shim mo yang akibat tere ru ya reservation policy habari ka man review ban revamp maka long outdated mo lagi keren ka boro iken ya job ka academic ti kita ki party kelong ki ba don bok ka bangar ngan don nang tin rei ka VPP kala sim kata da ka jingkular bakin ya chkhmat bakin ya ringkat bita ki issue ndai da poi ka por par ka ba ngi ai pa dika ni submit ki views and opinion sipo ka expert committee hang tu ngai ka true colors ken jok party baki left out no part ya ka academic reservation marga bakta manta ya ka jala ka jungi kadi ka academic kamdi ka job bat ngam sim la yang hiru tana ka banta ban yakun ta ka bit ka biang khamtam ki khun samla chong ki khun samla khasi ndai habang i manta san pu artri sinem san pulai tri sinem la ya ngai i neru ka por ngi rakhi ya ka san pu sinem ka statehood celebration mo ka ba manga di uwi na preng ki amali ka ba boycott nga khamlet celebration namar ba ngabu ki jingdawa badong kam ban review ban revamp ya reservation policy namar ka jing kata kam dei garu kam dei khasi ka jing kata ya ka street ya ka jala hi borokoi